perlok ki bait haga baning kong nga aingu yu blay nagabantaga ni ka step bat ka step ka basuk bat ka bakamen ya pi ki perlok ki bajupet ya gani ka program nagaway ka step siya gaway pat jong ka Good News TV bat nga priang so bahabyang ipi sa sisin siya gani ka program jong kani ka step ki perlok ngiim hagataka perthai kababunsin laker tawyer yang badingi dakataka jingting kajing septing ya kajing bamla banjob ha kajing im kajing septing ya kajing syakan tait no kajing septing ya ka ei ka bakiway kilak ban keren nekin perkhat sapang jonga bat jongpi kajing septing yo ngidu ya ka burom kajing septing yo ngi ki kam kiu ki wei ban yang ba di pi kajing septing bangilong insecure yo ki wei ki kam kiu ha kajing im kani ki perlok bai kani kajing ting ya ki ei ki bakan ja perthei kala ban long gabor ka ba khlan hado kata-kata ban penok mensim yang abad yangi bangin ya ha kani ka perthei bangin im ha kani ka perthei bat kalaru ban penwandur yangi ban sim ya karai kaba kerki ya karai kaba bakla haka jingim ka jongi bat kabalaru ban khanglat bangin don kata ka jingya dai ka jongi bat ublay bangin don ka jing syanya hau komta ki parlok haka ni ka step ka bamenta ka benta nagaktin ka jong blay kalong naga gospel ka jong Matthews kalanong ka basipo ka khot ka ba arpu pra ka ba ong but what septing ya kita kiba peniap ya kamet hanrei kibamla ban peniap ya kamen sim hanrei to septing ya uta ubala ban penjot ya kamen sim bat ya kamet hadu jok bat kaphang kabangabu hagan ka jingi puson lang hagan ka step kalong to septing ya ublay om ya ubreu kiparlok habangi keren sepang kata ka jingting ya ublay om ya ubreu ka jingmut hang ni kamdei bangin ting kla yo blay hanrei ka thau bangin ting burom yo watla ngim yo i yo hanrei ula ban yo i yangi hangnu bangidon utip ya ka ei baro ka jingim ka jongi ya ka ei ka bangile ka jingim hanrei ka basngusi ya kini kisngi ki pamenta kumbo ong upastol Lauren Livingston uang bagani ka arajar arpusan kadai kata ka worst generation kabangim septing syu yo blay nadu kibangej hadu kibangej ru ngimdon syu ka jing septing kata kalalong kabakut ya gani ka perthei habangi perkhat ba hanrei bunsin hagani ka jing im ka bakan jado ka jongi ngi kham septing penban ya ubriu ban ya ublay kani kamut bangin nemburom su para brio hanrei ngihaban burom para brio namar kalong kalenti ka jong ublay hanrei ka jingting ya ubriu hangni kathau ya kata ka jingting kla ngiting kla para brio ken kerpang ya ka bor jong ubriu ban ya ka bor ka jong ublay kabangi kloiru ban penhiardor ya ka jingim wat ya ka bangim dei bangin le ka jingim ki parlok ki don kattu katni ki jing yo i naga jing ting kla yo briu ban yo blay ka baningkong kalong habangi ting kla ya ubriu ngi pen sngo bha ya ki briu ngi penhiardor ya la ka jong ka jingim ha ka lenti bam dei tang ban yo ya ka jing menjur na ki babun ngi ong em ya ka bangi dei ban ong hooj ka jing ting kla ya ubriu ka baar kalong ka jing sngap jar habangi dei ban kren ngi septing ban kren ya ka jing shisha ban yeng na ka banta ka hok ne ban penbej ya ka jing pom hok namar ngiting yo don ka jing kan tho manu persya yang ba di pi ka balai ngi septing kla ya ki briu kalong ngisngap ya kasur ki babun ban ya kanong rim ka jong ublay
Ngibut yau paj ba. Wat abang itip bau paj ba ulet syaga lenti ke babakla. Handrai tang ban lait naga jing syai marway. Haban but. Haban ko ngu. Yau tau paj ba. Kabasau. Kajing tingkla kajongi. Ya ubriu. Kalong. Bangi kuslay bandu ya kaburam pertai. Ngi kuslay. Yo ka kabakiway kin perkat. Nekin keren syapang jonga bat jongpi. Bat kani kabu kajingkit kabakia. Haka mensim kajongi bangin decide. Haka nung kanong rim kabangi day banyeng. Bat bonsin. Ya kabam day. Ngile. Bat hangtang ngi hap ngi kelon. Namar ngi kuslay bandu ya kaburam pertai. Habang ipay ru siya kikuan Israel ki paralok. Kilong gibam ju ko ngu yoblay. Kikentiu penban ya kabor ubriu. Namar. Bakiting ya kinongsyun. Nekiting ya ka opinion jong kiway. Kijait benriu. Kibadan saudong jong ki. Lanikum ya Petros. Usenran ubajan jong Jisu. Ubalakan tait laisin ya Jisu. Namar ka jing ting. Ka jong yala ka jong ka jing im baundu. Ubenut. Yala ka jing im. Wat bandu yu Jisu ru kam lay ulen yu Jisu. Kajing ting ya ubreu kala ban penlong kadaw yangi ban kentaj wat ya kabor bat ya kan nongrim kajong ublay. Ban pendu ya ka jinglong bajanai kajongi. Bat bandu ya ka babatam kajong ublay naga benta kajing mentoy kajongi. Ki parlok ka gospel ka jong Matius kalau nang bespau ka khot baru pra ka pen I hangi ya ka jing pher ka bakrau ha pen jing septing yo blay bat ka jing septing yo briu baru Jisu ha ka benta hukum yang abat yangi bagani kamdai kata ka jing khot sya kata ka jing ting kla yo handrei ka khot yang abat yangi ban septing burom ban respect yo blay ubadon kabor om tang ha ka perthai handrei badon ya kabor ha beneng ru ki parlok ke si syaga jingmut ban septing yo blay. Ban septing yo blay kalong ban septing burom yo kabamut kani kalong bangi haban itu ya ka bor ka jong blay kani ka perthai. Ya ka jing khut ka jong blay, ya ka jing start, ya ka jing sempang badi ka bor bahalor ka jong blay. Ngi haban itu ya kata. Namar ulong unong tau, unong pendap bat unong bishar ubahalor jong ki baro. Ban septing yo blay kalong. Ngidon kam ban ko ngu bat ban syayalam hau. Daga bas tu baki hukum jong kilong nagabanta ka jing bha ka jongi. Bat ya kata ka jing im ka basisya. Ngin syem day haba ngibut yo. Kabalay ban septing yo blay kalong. Ban syanya ha ublay. Daga batip bau blay uday ubabat yaki bor baro ban sensyar bat ki jing temu ke jong kilong naga benta jongi bat kilong ki babha wat haba ki jinglong jingman kabangiyait lengba kani ka perthai kilong ki kabasau ban septi yang yublay kalong ban syun ya ka jing sniu kumbaong haka kitab proverb kalonong kabak pra kabak hatlai baga jingting yau try kalong bansyun ya kabasniu. Kiparlok habang isepting yau blay. Kapelong yang ibangin kenran dino. Nagano kanu kapapen sosi yau blay. Ngitip bah kita ki baro. Bada bang isepting yau blay akan ikarkom. Kajing septing kla yau briu. Kaduno. Handoi kawan nakmat. Kajing burom. Bat kajing septing burom yau blay. Kabor dong kajing septing yau briu kiparlok. Kakutang haka perthai. Handrei ya ublay. Kadon kabor. Syagi bom jukut. Jong ka perthai. Kiparlok. Habang idon ya kajing septing ya ublay. Kajing keli kalong. Bangi kawan ra ayu. Ya kajing im kajongi. Kajing septing ya ublay. Kakentup. Hangi ya ukris. Kawan ra ya kata. Ngimdon kamsyu ban le mele. Ne bandang deng ya kita kimas. Ban yo ya kajing pediang. Ne kajing pensengau bah na kibriu. Kajing long kajongi hi. Ha ukris. Kalong kabaskem. Bat kababiang. Baki briu kin tip yang abat yangi. Da kajing long uji sukris. Kabaar. Kawan ra.
ya kaban penkup hangi ban kren ya ka jing shisha haga jing i la ai bor yang abat yangi ban pla ya ka gospel ban yeng naga benta ka hok ban kren kum ki briu ki badon ya kata ka jing shepting burom yu blai klem da shepting ka ei ka ba ki briu kin kren ni kin ong shapang jonga bat jong pi kabalai kajing shepting yo blai kawan ra ya kajing suk apedeng kajing e ngitip bawat lada ki briu ki temu ban penhap yang abat yangi ban khanglat yang abat yangi ni ban yele persya yangi handai hakabakut ublai ulong tang mau unong sensyar ubabat ya gabor ulong tang mau ubalong ke jakari bat kabor ke jonga bat ke jongi kabasau kajing shepting yu blai kaya lam ya kajing im jongi ban im naga benta ublai kanong rim ke jongi kom ki banget bat ka bakong san haga jing im kalong ban pen sungo batang yu blai om ban ap ya kata kajing tap kti jong ki briu bakin yaro yanga bat yangi ki parlok kani kan pensuk ya kajing im ke jongi bat kan pen scam ya kajing temu bakong san ke jongi naga benta ublai bangin yat batu ki parlok ki apostol hadin ka pentekos kim shepting shu ban im naga bentau kris wat apedeng kajing syak pen si tomben ki sngutu baga jing shepting ya ublai kadai ka hukum ka baningkong haka ministry ka jongki ka baki syakhot banle kajing perkhat jongki kala kala naga ta kajing shepting yo briu sya kajing shepting yo blai na marki sngutu ya kajing khot bat nadu kata om don bala banlen ya kajing slur jongki naga bantau kris bat om shu naga banta ki briu ki perlok ki bei tongin bishar bania ya laga jong ka dok nut hagan ka step ka bamanta bahang no ka don kata kajing shepting ka jongi hatu ngi kham perkhat ya ka ei ka baki parlok ki jongi ki perkhat chapang jongi lani ka ei ka baki parlok ki jongi ki laban ong ya nga ba dipi ni ka ei ka baka culture ka batha ban ya ka ei ka ba ublei ukwa nanga ba nangi ni ngi dangwat ya ka burom ni ngi dangwat ya ka opinion ka jong ki wei kata kalong ka jing keli ka bangyapan perkhat tungin penkelano ya ka jingmut ka jongi naga ta ka jing shepting yo brio ka bangi kwa ya ka burom ka balong ka iu perthai bahkan kelano bandon ka jing shepting yo blai ka jing shepting ka papan lait lut shadu ki bam cukut tungin penroy ya ka jing burom ya ka jing long hok ka jong blai ban ya ka jing khen blai ya brio ka bakut hakani ka perthai to beli ka jing suk un kur khulang yangi un yalam leng bagani ka khubor bangin don kata ka jingmut bangin shepting yu blai bat kumju ru leng ba kata ka jing shepting ka jung yu blai ngin la ru ban burom yaki para briu ki balong ki para syekri hakalenti ya hakani ka perthai ngin ya duai ngi aingo eme ko pa bi kani ka por trai ka bami khot yangi leng bagani ka khubor bangin don ka jing shepting yame ban shepting yame ublai ubang imla ban yoi namar mitip ya ka jing im ka jonga bat ka jongi balang ba kata ka jinglong ka bangi shepting yame ngin la ru bangin shep bangin burom yaki para briu ki baya trailang ki baya yait lentilang ki baya imlang hagani ka perthai bat hangta ka jing suk kanwan try tora yangi leng bagani ka khubor bangin im leng bagani ka tin ka jong me man la ka sngi man la ka por to sngo to sngap kani ka jing karpat ka jongi na bangi de kini ngadem ngangu ngapan haka kerteng ka jong ji suru amen